Malaysia boleh doa. Ya kawe nak sipau ban walam syuk barok kumbangi iya kan kat ke ba sipau walam ya kawe sipau barok syaka ying jigit show. Kajingai kawe nak sipau kadai ka sibenta nak jingmi jangga kendo ke ba ka hukum jong Moses kadawai ke ju barok ring ipet ne Leviticus kal nang ke ba arpulai kat ke ba laipo adu kat ke ba laipulai Deuteronomy kal nang ke ba khat ke ba real kat ke ba khat way ka jingmi jong ka kendo ka simenta jong ka jingmi jong kendo kala ban mut ne kala ban kuntop ya ka ya ki jingtung jingtet ya ki jur nang tak kala ban kuntop ya ki sok ki pai kala ban kuntop ru ya ki jingri ki jingdop ru kumjo ne ki merat ki mereng kala ban kuntop ya kita la dawai ki ju baki dai ban ai kan ne ka we ne ki sipau sho turai khnang balai don katukat ne ki daw ka ban ningkong kadai na mar ban yo ban krisyan ya ki lebi ki bam shem la yo ya ka nong muna ne ka nong kenti hawi dai ba ka kendo namar ba ki hap ban syakriya kata banakil ni kata kitab jingkain lang ba khat pra khat ke ba arhuai Deuteronomy lang ba khat saud khat ke ba arfu ar du khat ke ba arfu kundai ki lebi namar ba ubleu ong ba pinumyo benta na ka kendo pinyo benta ya nga namar kata ngan besai pi da ka ba ngabo ya ka hukum ya ki para jong pi ya ka bakin hap man si ko we na ka sipo kana ba pinyo ya ka jingdon ka ma ka jing im ka jong pi tang kata ya ka jing ai jong ka we na ka sipo ka testament ka berim la dawa do try ya ka ba ki kon Israel barok jadi ban ai nang ya ka ba kinyo ban ai ka jingrap ya ki kon suat tang ya ki kon suat re ki kun thai tang ya ki kun thai re kom juru ya ki nong wei ibadan kam ya ka jingrap kom bangi iya kitab Deuteronomy kal nang ka ba apun re ka khat ka ba khat ara du khat ka ba khalai hakini kisni ba mental ni kisni jangi ba mental ya ni ka jing ai jong ka wei na ka sipo la pinya hap cha ka jing ai na ka benta kito ken ki ba pelet jingmut ha ka ben trai po jong ka balang la ka long full time ni long part time ya ka ni ka wei ni sipo la ai kerpang na ka benta ka jing don kam jong ka met jong ti kan ni ka jing pur khat ha o kam chim don ka jing pun scam la ni kam don kata ka jing hikai na ka jing tho jong ka testament ka barim ana ka testament ka batmai hanrai ka ni kami na ka daw jong ka jing pindan kam ha ka jing nom jing kin show jong ka balang ka ba ha ni ha ka history jong ka balang ka balayat da ki spas nam shakmat nang ma pin sngo tho e ka ne asha e ka bangnya san e ka ne ka history jong ka ne ka jing pindan kam e ka we na ka sipo ban long ka jing siu na ka menta jong kito ken ji batroy po jong ka balang Richard Hooker uni de ubreu ken uba e ma ka spas nam ka ba kan real baru de lingdo jong ka balang Anglican Church of England uni ude uri perkat bercerkai bahawa balak sena ya kita ki an don jong ke balang Anglican ke bakinang pendenkam sa adu kini kisni mementa uni menba u yang persya ya ka jingkin tho jong kini ki kenhon Kristan ya ka balatip kerteng ki Puritan namar ki Puritan ki ong ba ha ka jing tho jong ka testament ka bathmai kam don kata ka jing hikai lan ha ka tin jong blai kam don kata ka jing hikai bang hapan lom ya ka we na sipo ya ka ban ai ken sha kita ki syakri ki jong try ki batrai full time part time po jong ka balang Uni Richard Hooker upendan kami ya kan ne ka dekot ka bakren hang ne ba ka we ni kasipo ka dai bala mangger pang na ka kibril ka jong ublay nado kata sasdang ken ka jing perkat ba ka we ni kasipo po jong ka balang ka dai ka bangin pelut knang na ka benta ki sekri jong try ki ba tray ya ka kam po jong ka balang long ki part time ni ki full time Kajing hap mansiu ya ke baik lerwat jong kiju hagi diki por but kajing bam long bha ka rep keriang hot ka tak jor ya kajing pemlien jong ki bakin ai ka we nak sipo reu blay hang new sneng ya ki ling ba jong malaki baki day ban syane akak tin jong kular jong try baun kur ku ya ki la ki walam ya kata ka we nak sipo
Syau baro. Boleh hang ni challenge ukop. Ru ya kini ki Jew bakin tunjuk you try. Haga dika bental nang ipet atu kat ke besipo. Kalau engkau pop pantes pentunjuk you try. Jesu ukuran syau setan uang membet ia ke mentunjuk you try. Kitab Deuteronomy nang menreu dekat bakat menreu ke itu sepang juga ta upol pok ni kongkeril nang ba sipo dekat bakat ta itu sepang juga ta bakam te yang ingin tunjuk you try. Kalau engkau pop ingin tunjuk you try reu try ai yang ngabe pi ke lat ke kebu tang akan ke bentar ingin tunjuk you. Tak longken ingin tunjuk habe day bat ke jingai. Mulai tunjuk yang dah ke jingai ke sangpi. Laraja Bagini ki Jew ki lalong lakloi bekin ai syau try kata ka sipo baro wara peneng jong jing kem khat jong ki boleh wang ngakular nak bukan play ka jing kang juga peneng ba ka jingker ku ka jong akan yo tu cepi hadu ba anam nyam syu ka jingker ku ka banwan ha ka ying ka sem ka jong pi baru ukular au bangan seneng ya kita kinang bamdu dengan seneng ya kanu berpersang ban bamdu ya ka jingtung jingtap ka jingri jingdop jongpi wangan seneng jiki dia ada bakran Jepang jong ka tung katep lane ka agriculture ka tung katep hagi tingi por jong ka Bible ka de ka telong jong ka yok ka kot lane ngam ong ka source of economy yang tin parang hai ka por ka Bible ka agriculture ka source of economy ka jing seneng ya unang bamdu ya ka rep yang kala bendai ka jing khang la jung ublai ki knyang me bikin bam ya ki jing ri ki jing dop jongki bat kum juru ya kita ki jing tung jing tap ne ki put bat kum juru ya kan ka jing pot ka penjuluar ka rep yang juki wangan khang ya ki bakinam yo la ya ka bakin bam ya gitu ki jing tung jing tap jung pi atmei jeng ka jing tu jeng ka ne ka jing ku kan urlong tang laja bakini ki ju ha ka pol jong mal ki jet man kongu ye ka tin ka ba bam ju kala ka jong utrai tang la ki jet ye ka man kongu ye ka tin ka bam ju kala jong utrai ha gi di hindiat sngi kadan ka we ka janmet kat bangan yang keren phone bat iwe rang ba jong gawe ke balang kumnur ha ta ka ji keren ki jing la poi ke begini keren sepang jong ke ka mat ha ba de ke jinglum jingkin show ilong yang ba naga liang juga balang ga ba i don yang mentati ngidang pensange ya ka jinglum ya ka jing a se ka kam ka jong utrai kani kala pelengok ba yang kumta ngalati ya kadau tulung bat kadau tulung ngasem kadai namar jong ni ka khlam covid ha ka bai ong Jesus nei ki pra banget aku begini ki por la ja bing lum jingkit show ka ka ja kin dap ni kin biang shoot ne ha ka jing kam jong ka jing jong ki ta kadau ngilai rai ka bingin lum show ana nga songo mamenen pat ila ajing tip yang bang ngilai rai minta bingin peteng mungin lum ka khlam ko pra banget ka khlam ka bangimat hai jadi kisngi kala ban ketajur ya kajing pemelian jogi ban ai ka we na sipo seka kam ka jong utrai lening kala ban kata ya kata kajing pemelian jogi ban ngin ai ka ai ka ba ni temu ban ai su utrai kumalong kisngi jong malaki and reckon mau ni ka we bang nyim dei ben protobot ya kajing long jongki nyim dei protobot ya kajing long jongki kadai ngi bangin jet ban shana ya ka tien ka bam ju kala ka jong utrai ka ba malaki ukuran para Jawa pilalong la kloy ban ai so utrai wara pedeng jo jing kem khat wara pedeng ka jing wara pedeng ka problem ka bangi ma de ki sni menta anong bangin yo ma de jing ku ka jong utrai ki ba bon sertap namar utrai la kular